Ka Hinyo Trap Youth Council HYC hak khat sao trik jiliu. Kala ajung mut syaka expert committee ban penkela ya kabha yokam ne ka reservation policy jong ka jilla. Uba Roy Kupar Senram President HYC ulaong bana kalyang kaseng kala ajung mut haduk khat artli kiman kaba kisngo badai ban penkela. Ha kabaya day bat reservation policy kaba menta uba Roy Kupar Senram ulaong bakala pihak lupa ya kitrai muluk khasi jaintia bat garu. Uba Roy Kupar ulaong bana kalyang ka HYC kala ajing mut da ka combined reservation kata khandai fulai percent na ka benta ki scheduled tribe, R% ya ki scheduled caste, but san percent unreserved. Nakalyang jong ka seng HYC CEC mata ka singi la yok wan bu ya ka jing thol kat kum ka jing kwa jong ka expert committee ba ni ban man ban ai jing mut ki jongi bet ki ba ngi kwa ban ra ti jing ban kala apo ka reservation policy jong ka jela ka jongi kum bala ban bana da sarkar ka bala thung ka expert committee ba kum jur ban shim ki jing ai jing mut na ki gunhun ki ba fair te kum go ni ki seng ki betre apo ka ni ka bri new trap yirung dila sodai ban wanra ban ai lagi jong jing mut ban ka shong ka expert committee kai ka ba ka kan de pa de kini jing ai jing mut ki jongi te ha kani ka jing ai jing mut ka jongi lamba ki jing tho ngi la wanra ba khan artli ki benta ki ka bangi ngi sngo ba ki de ban wan bandon ka jing kala kani ka reservation policy kumba ka long menta ka badengkong ng syabdo na kalyang jong ka seng ngi la ban pau ha ka expert committee ba kumba ka long hi ka Megalia state reservation policy jong sedam khat kanai spa nyu ko a kawanra ya kajing ya kata sub classification ko ngiong kajing phia ya ki trai muluk hakilai benta kawe ki phia yo khasi jantia kabaar yo garu bat kabalai ya ki other tribes kumut sakiwe pat ki riulum ki basyong basa ni kecela jongi ti kumba kalong himenta kani kementa ka baong banwanra ya kata sub classification ha ki schedule tribe lan ya ki schedule caste kadon ka kies ka badang yat menta hang tiap po Supreme Court ka badai na po Punjab ka Government of Punjab kawanra ya koi ka act ka bawanra ya kata ka sub classification hakini ki schedule caste kumut ki phia ki schedule caste na lor bal adon schedule caste la sedang ban phia ro ya ki tiap badai bagni menta kadon ka kies menta po Supreme Court hakaba ka judge ka 7 judges bench ka banyongut ki judge of Supreme Court kila ngap ya ki mamla kila shim ya kila pelong ya ke hearing te kila reserve ri ka judgment ya ka bahadu menta ompat don kenu karai ka penmi na kalyang jo Supreme Court ta ka beningkong du kai ka bangi ong ya ka expert committee golong baswa pin kata ya ka reservation policy jong ka jela ka bawanra ya ka classification kumong ong menta ha jing sha bong schedule tribe kamut kandai bitang schedule tribe kamdai ban ong ba schedule tribe khasi jantia schedule tribe garu lani ada schedule tribe tingi ong baswa pin ai kenu karai banwanra ya ka sub classification lani ka classification jong tribe hidai ban apru ya ka rajo Supreme Court na manadu banai baar ka Supreme Court kala reserve ya ka judgment ya ka bakala banwan no hagnu do kopor kai ka pelong ingi ban ong gumta ka haki artli kita lada ka Supreme Court ka ong ba ka sarkar kala ban sub classify ya ki tribe kumut ban penyafair ya ki tribe rei la dapat ka Supreme Court ka ong ba ka sarkar kala ban wanra ya ka sub classification kumut ba fidang la ban divide ya ki tribe no filak ban divide ya ki tribe dan filak ban divide ya ki tribe dan filak ban divide tribe ka jingdawa ka jongi ka long ba dei bandan ka combine reservation ya ki tribal ki badan apa ka cela jongi bat kat kum ka jingkhain ka jongi lada 100% yang bangin ayo khasi jantia 100% yang garu but lai percent yang other tribes ka jingdawa ka jongi ka long ba ka total reservation lane ka combine reservation jong ki tribe ki badan hakani ka cela ka jongi ka de bandai khandai pulai percent but khandai pulai percent ya ki total ya ki tribe schedule tribe R% ya ki SC but 100% pat kandai ka reserve ya ki unreserved category kata ka jingdawa ka beningkong ya ka bana kalyang jong seng ngilabu lan ngila ajing mut haka expert committee but hak baidai bat ka district level post ngilai i bah ka reservation policy kumba kalong menta ki ong bah ka district level post ka combined reservation ka di bandai prapo percent ya ki hapo khasi jantia hills prapo percent ya ki khasi jantia hapo garu hills prapo percent ya ki garu lada omdan ba apply khasi hapo garu bat shaniru lada omdan ba apply garu ko khasi hills rei kajing mut kajing ong jongi pa hangi kalong ba pi lada ngilayo lada ka Supreme Court ka ong ba Fimla ban classify, ban sub classify, kemudian fimla ban pihak yang tribal community hak jelas.
Kaumut ke jing dawa ke jongi ke bandon kendai pulai persen ka combined reservation. Te hak jaka berapa persen? Mentala haki district level poso ke banwan no kendai pulai persen, R% UST, but 1% kendai yaki unreserved category. Kata kerika baat. Di kabalai ke jing dawa ke jongi, kani ke jing ai jingmut ke jongi nak yang jong seng kalong ba pinapit ya kani reservation policy ko badan mentah. Ki ong 10% u khasi jantia, 10% u garu, 1% other tribes and 1% ya u unreserved category. But hakani ke 1% yang u other scheduled tribe, lakan thop lang ru ya u scheduled caste. Kaong 1% for other scheduled tribes and scheduled caste of the state of Meghalaya. Kumut ba ya ki scheduled caste ru lakan thop lang hakani ka 1%. Tekani ke jingle lani ke jing bu jong ka reservation policy kumba kalong mentaban kan thop lang yu scheduled caste but other scheduled tribes. Kalong ke ek ka ba ngimso ya. Ladai ban piak no syaki arbenta. Kaumut balai persen undai other scheduled tribes jong ka jela ka jongi but 8% undai bandai jong ka scheduled caste. Kata ke jing ai jingmut ka jongi habai dai bat ka 5% ke ba ayaki ada scheduled tribe but lan fipet ya reservation policy komentar pinyo iba ka reservation policy ong ba ya kitu ki casual workers kitu ki contractual workers nang ta kitu ki post ki bomlong permanent ka sarkar ko ong ba ka reservation policy kanon terkam kata ka policy komentar re da ka jingmut ka jingsno ko jong ipat kalong kani ba lada don kanu kam la kalong contractual la kalong temporary la kalong non permanent de lada kajing pentri kam ya utau briu ka de lai post ni sene bat kadon ka gendon ka boong bala benang penjalan la ne ban renew yang ya kata kajing trikam ko jong uha kita ki mo ki tanak trikam ki fair jong jala lada pipet menta ki kot contractual nam ta sau post ni sau san ni bat hadin ka tu pat ki ai ti ki kot benang renew ka contract ka jong ki ban extend da ki post na Mdi tang sisnam arsnam re gidon gibri diba renew sa yang to ka sausan singi ka jongki de ki post na tingi ngis ngo bala da sarkar ka sotu ba kata ka kam ka ba ai treyo to brio kan kam jrong lane kan kam jalan ya kalai post ngi bat don kami u benang renew na ka po sa po ngis ngo ba ka reservation policy ka de bantri kam hukum kita ki taro kata ka de ka ba saw kabasan ka jingmut ka jongi ya ka expert committee kalong bala de pipet ya ka reservation policy kumba kalong menta ki ong ba ya ki post ki belong scientific service but scientific post omla banbu reservation hendrai ha ka reservation policy baru ka wepan shim la tho kamut ayu kata scientific service shim la tho kamut ayu kata ka scientific post teka jingmut ka jongi ya ka expert committee ka long ba ha ka ni ka reservation policy ka bathmai ladlong ba ka expert committee ka jingmut ka sorka kadai banda batai syai ka mut ayu scientific service mut ayu scientific post but kadai ru banda batai syai ki ba kum kinu ki jat kam ki ba ha ba kata ka scientific service but scientific post knang ba kanong long kulmar but namar hadu mentala da village ban keli ki don ki buang ba ka kam doktor ka de scientific service dan ka scientific post dari la feedback habat tap kam mo ka ki kam khot ka government ri kiat kat kum ko policy ki don pat kiwi jat kam ro tinging sngo ba khnang ban lat kani ki jing kulma ya kani ki jingmut scientific service scientific post ka expert committee ka deban jingmut ka sarkar ba ka deban don ka clear cut definition la ni ka jing batai ba ka deban don ro ya ka list jong kita jat kam ki bahab ko ka scientific lada feedback ya ka reservation policy kum ba kalong menta ka datang ka resolution kampat dai ka an ka jing jingmut ka jong iya ka expert committee kalong ba ka expert committee ka deban recommend sa ka sarkar ba kam dei ban su pelong sa tang kata resolution jo ka sarkar de lada ka kwa banwan ra ya ka policy ka batmai la ne kata ka job reservation policy kadai banwan ra da ka an ka umut ba ya kata ka an de banwan ra apu ing dor bar thawan bat ai ba ka ing dor bar thawan kan kren kan ya beliau jengmut bat kan pas da ka an khnang bakan kham khlan nama kum ba kalong mentahi kadang datang ka resolution la ne kata ka office office memorandum jong ka department la ne jong ka sarkar kam khlan kum ba kalong ka an te kata ka ga we na ki jingkwa jongi ya ka ni expert committee bakan le but kani ka we ga ba khandai ka jing jingmut jong ka seng kalong ba kam ya ha jing sha ba ka reservation policy ndre ke ga bangi yo i kalong ba kani reservation policy ka jongi kala shukle jakhtung chaba pala job reservation ya ki kamru da kani reservation let tap admission ha ki school la ne ki jakaban puli kham tambe ki higher study su pendon kambe da kani job reservation te artli ki jing mut ki bangi ngil ya ka sarkar kalong ba ha ka baidei ba ki pus nong hikai
Namar kuma kalong menta ki bun ba ki school de ki hajar tali ki school ki ba sarkar kalong try la di ke penyak de di kita ki government institutions ndre ki donru ki school ki ba sarkar kaya rap ki deficit ki ad hoc ki government aided tinging sngo ba ki don ki wi ki jela jong ka negeri ke jong ni la da fi pet ya ka Andhra Pradesh ka wanra da ka an ba kan don la ka jong ka teacher cadre ba ki om kamut ka cadre jong ki noi kai tingi ru ngi kwa ba ka sarkar jela ka jong ni Mdei ban pendon kam da kani ka job reservation policy jong ka jalan rega de ban wanra da ka an ka balong betik na bentak ka kam thong noi kai ba la da wanra ya kani ka an kumangi laong mene kandai fulai persen ka di bende ka combined reservation jong ki ST R% jong ki SC bat kumju 100% jong ki unreserved bat ha ka bay deiru bat ka jing I admission haki school haki colleges bakumju ha khamtam be ki balik pulih shabar jong ka jala hapok ka government kota ngi i ba ka sarkar jala ka pendon kambe da kani ka job reservation policy ndre hai ru ka job reservation policy ka khlem kren ban ong ba ban yo admission lane ban lit pulih ya ki jing pulih ki ba fair ki lain ba fair on pentri kam da ka job reservation policy tengi ngi smo ba ngin ajing mut ya ka expert committee ba ka dei ban ong ya ka sarkar ban ajing bot ya ka sarkar bala dei ban wanra no da ka an ka belong separate ka belong da ka weipat khnang ba ya kata ka an on la ban wanra apo assembly bat ya ka reservation ya kitu ki khna ki belit pulih shabar khamtam ya da ki government kota ka reservation ibentai ba ong bala da ja ba mentau snam ya thep kam lada don kanu nu kategori shumno khasi ki candidate na khasi jantia kim la ban fill up ki post kumba 100% lane ugaru umla ban fill up iki post kuma 100% mentau snam ya kita ki post ki beduna on ra no syaka snam ke banwan bad lada umla kata snam ke banwan ru on ra biang sa shisnam komut ar snam ki aila tingi ngis ngo ban ong ba kani ke jingle kan long kam ya ha ban kalian juga seng ong ba ya ini bentai ba ong ban carry forward ya ka recruitment to the subsequent years they ban pendu no komut balada omla ban thap naki beriau lani ke candidate ki beri khasi jentia ban pendap syaka garu lani lada omla ban thap niki garu dei ban pendap no da ki khasi jentia bet ki ada traits kumengi omnya 93% la ngi shimlang ya kata pat bro khat dei ban based on merit ngimla ban ong la ban yo garu la ban yo ada traits la ban yo ujongiru based on merits ndre mde ban aba myo ban thap ban taw snam ngi hab an ap hadu next year lani hadu uwe snam katar gade uwe naki jing ai jingmut ka jongi nakaseng but ka jing ong jongi ka bahraru ka banyo gade na ka policy la da fipet menta ki ong badai bandon ka special recruitment only for selection of candidate from underrepresented group. Kaumut ba syubuno mentau snam la khot application 90% 93 post khasi 93 post garu. Telada omla ban thap ya post jong garu la ne post khasi ha kani ka snam ka banwan ondon ka special recruitment. La ne hadin arsnam kan don ka special recruitment thik nam ta ka tu bajat benri. Mutang nam ta ka tu percentage. Tinging so ba kani kami ha ya kani ka provision la ne kani kan don ka badon ha ka policy dai ban penduk no. Kabapra ka jing ai jing mut jongi na ka seng kalong ba ka sarkar ka haka policy ka don boong ba ka reservation haki post ki bede ki public undertakings but ki government aided institution tada fipet ki public undertakings ki company ki fair jong sarkar nang ta ki school ki ba sarkar ka yarap keleng jaka ya kata ka reservation dai ban penne ba ndrei ka dei pat ban long lada ku mga ong menne lada kawan ka combined reservation ka dei ban wan ba khandai fulai percent ya ki schedule trade jong ka jala ka jongi 8% iki SC bat kum juru 1% iki unreserved category en kum bakalong menta ka pelilenti ru ya ki ST kham tam ya ki bedai na ka wi ka jala ban wan shim ya ka reservation jong ki ST ki bedan ha ka ni ka jala ka jongi tengi ngisno banda ngi ai jingmut ya ka expert committee ba ya kata ka kendon ka ba sya UST na ka wi ka jala kum bakalong menta ha ki snam ki belawan la defipet ya reservation policy ka ong ba mo ki garu ki basa ha ki wei ki jala ki betip ya ka culture la ne kriti dustur jong garu na kani ki jala ka jongi la ni perlo garu ki jongi na pok garu hills kim la ban thep la ni kim long qualify la sha yu bri na baru bo unwan ban thep la ne ban yo ya ka post jong tu perlo garu jongi bede na pok garu hills tingi sngo ba kani ka condition la ne ka provision kam dei bandan ha ka reservation policy ko thamai ba na kata kadang mi ong ba ya kani ka basha ya ki bri ki bana ba ki ST wat lalong khasiru la dau khasi jongi ude ST ubashong chapo Assam ubashong chapo Manipur umla banwan claim ban yo ya hok jong khasi la nu ST ubade na kani ka jala jongi
tinggi semua bakum kata kendon undai bendon hak reservation policy ti kita kini gijing ajeng mut jong seng ki khat artli gijing ajeng mut jong seng hak expert committee hak resi